Oh, try one Cloy, hallelujah. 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 But he cause you can them utterly don't pla. There you try, there you try. But he cause you can them utterly don't pla. There you try, there you try. He's coming quickly, hallelujah, hallelujah. He's coming quickly, hallelujah. He's coming quickly, hallelujah. He's coming quickly, hallelujah. Every knee shall bow, every tongue confess, He is Lord, He is Lord. And every knee shall bow, every tongue confess, He is Lord, He is Lord. Baki ko siêu kinh dem utile don pla. There you try, there you try. Baki ko siêu kinh dem utile don pla. There you try, there you try. Oh, try one glory, hallelujah. Oh, try one glory, hallelujah, hallelujah. Oh, try one glory, hallelujah. Oh, try one glory, hallelujah. But because you can them utterly on. There you try, there you try. But because you can them utterly on. There you try, there you try. But because you can them utterly on. There you try, there you try, there you try. But because you can them utterly on. There you try, there you try. Sẽ try ngay ngồi như mình cần ra. Mình try mà lòng mình cầm mà mình try. Jadi try. Sim jadi skim play halor baro. Ya try ai ngồi như mình try. Em dan show atra di kuai pan. Apa gila siam gila man gila yo ya mi gila yan pan mi. Isong như mình na. Bagi penbana sisian hagini ke singi atrai. Ba melong mo mi try. Ba try. Try ban sawan kloy, ban sawan no. Atrai ai ngồi như mình try di ke singi. Habang ilaban atrai hagaban ai ngồi như mình ba yaro như mình try mi. Baru hagaban dem hagaban mani ya me try. Oh ni ai ngo ya me try mani ya me. Ni gurku ya me. Melong badai, melong badai. Melong badai try, kulishbon try, kulishbon. Kulishbon try, kulishbon try. Ipor. Hallelujah. Amen. Isya ni ai ngo you play. Haga diga singi, haga bagila, haga bagin wan pat kumni, haga bagin yang manilang, badru haga bagin ya sap bagin ya skor, ya ketiin ke jong play, haga bagin sap, haga bagin wal haga bagin skor, ya bagin ya bentang, pat sutu, haga bagin ya migi por, ke bagin lah haga bagin batai, nimlah haga bagin i, ndan mono. Beliau ni ke pertai belah ke pantai. Iki baro ke ban salom ke ban saja. Pada buat ke belajar ke kemat jong iru yang ban song tunut iki baro. Yang ban tip yang ban champang lai keran tang new virus COVID-19 ki variants ke lami ke babon. Yang ke ban batai ki doktor scientist ke ban batai lut iki baro. Menyusuk tu yang ki por ke ba Kipor kiba bat ka Bible ko ong kisi khado kal gisi kiba jenjar kal gisi kiba jenjar si kiba perilous times bagtin jo blay bu Paul thosh ki show Timothy pagila ka ban song thog im ha ka ko kita ko ki para bagay kiba thon jo ma kiba snap ya gini ka jing shakri ya ka kitin ki jo blay ko banyalam ya pi abang pai pe ban sa score na so bang day ka bangan
Yalam mi pi da tin bi jong ble ha ka begin kren ha ga diga singi ya ka ni ka ba ya ni shiti bi lam ha ka shiti sing Hebrew ya shiti sing Hebrew la ha ban pentikena ka dan bo Paul tho dan ke bang da ko moi pat ti ngi chu i ba yang tan ngi chu nong tho sing Hebrew ha no ko shi pho ka ka ba ar sao ba ar san shong nan sang nong rim nang ni ha ga begin ya shakmat Siaprang ya gini ke jing hikai yang ke sini maka Bible ko umno ba tungin ya perkat banyak penki paralog ya ke jing e ba ya ke jing le ba kalam da ino ya ke jing senglang jongi hi kombalong kerukom kiwe ndai da ka ba ya kentu paralog hi bat kata khamtam katba POE ya kata kesini kabanang jan katba POE ya kata kesini bakanang jan kata kalau ke benta kamang ko aga banya benta bat pi aga Bible paling ke umno as we see the day approaching katba kenya keren halor ini jingong ba ong ni katba pinang yoi ya kata kesini bakanang jan misong thu bangi im ni ka por ba hangi ya kata ka sngi kam kri ka no ka wait pat ka sngi ne ka kran be ka sngi pi jong kata ka jiwan ka jong trai ka jiwan sha ka jong trai pi ya la ka jong ka balang ya ka sngi ni kran kat no ngila poi pi kat no ngila poi kam sha jan jong kata ka jiwan sha ka jong trai ya la ka jong ka balang habawan agak bermipau hasahit panen ngila puy hajan jo kata pi bagalah agak ban ong di shu bingim tengah ka kenta ka bakhat we ni ngim ka kenta ka no satang san minute agak ban tiet kada ka jing tiet ka bakhat ina ka so thu namar no agak ban ong namar mi phai ban pet ya kita ki ege jik pedap jo ka jing thu lupa belum la ai no ki prophet man handai ban ai ki jing thu lupa nagamanta jong daga singi baki jingja ke baja naduk ka kitab Genesis bakita ki jithu lopa ka bengilam hagi prophet berkamtam prophet Daniel prophet Jeremiah bakum jung ilap pade hau apostol Yohanes haga testament ka bathamai habu don ha to haga dolonong patamas haga bawang no habu don hau mensin itu ki jingtho ka jung Hoi nado kalonong bani kong de kamtam de kalonong ka bandriu shadin hadu ka khar hadu kalonong ka khat khandai sipun ka bakran shapang jong kini ki eke nada ka daw pigi ke kran shapang jong kita ki eke singi ki ba khadu ka ba ngi im bat ngong no ni la poi hajan jong kata ka singi kata ka singi ka bangin si yo i kata ka singi ka balanang jan kani kalalong hajan Nagadao pi ka Bible ke hikai yani yangi yani ko wai pi na puli khot ka ba da pi kan ma ba puli mantan ni ka khot ka ba sa ka no batungin nya perkhat bangin nya penki paralok hi pi ni nya penki paralok hi parawenge prakristan manu ha ba sap ha ba shashko ko ha ka ban ong pi kani kalong ke pi ka banyalam nya nga ba ya pi hagabangi kaban perboy yang apa ya pi kaban penyok benta yang apa ya pi hagabangi ngile kamu nginang hagabanya penki pi parabani hi nginang hagabanya penki parlok hi pi kata kalau bakti di jom pi habagi penki kalau no berperkemau ini batro ka yarap yaitu pi yeno kayarap mau dengan puli basi sebab tungin ya perkat banyak penki parlok ya ke jing ya i pi ya ke jing ya i kata kalau ke eke penki parlok ya ke jing ya i nangta bakanong berukum nong ka jing i bat ya ke jing le bat ya ke jing ya bat ke jing le ba pi ya ke jing i bat ke jing le ka ba pi ni ha ka ban i ya ta ka ni ka di banong ka bi na ke jing im jong no kristan pi ba jong banong no kristan na ni ka banong ki kristan ka ni ka no ke ba de ka ban mi na ke jing ka jong i pi ngimla ka ban perkhat ka moi ban le ka moi pat pi kata ke jingong ke jong play
ke jinong ke jong blai hi ke ba po chi ke pelong ba ke ple phi ke ban poi ngi ban le ke ba phi ya ke por ke ba bon ke pri giren ki jinge ki stom gidan kita ke jinglo do gidan ta ke jiman ba ban kot ke jong ki komno la da nga ba phi ngi pan pao ya ke jing le ke ba ke jong bi kata kan ai men sim le mi no kini i ya kata ka i ya ke men sim ke stani ke dono ke jong blai ya ke jinglong ke jong blai ke ba mi na ke jing ke jong na ga dau ni phai ba de han tu ko ke ba sang da puli ya phi ma ne ba no ha kat ba ke ski kena nang hajan ye keren ye kata kat ke ski kena nang hajan ye ngi i ye kata ba ke ni kalau bakti ko jong blai ho kalau ke keren ni kong e ba hebru kalau sino seki kon Israel ba ke ni ke keren ha ka ban pen kre ye ki pi ye kata ka por ke jong ki ha ka ba try bat ru kalau ye ka balang pi naman ke ni kala long ke ni jing tho ka kala long mata ka ting ke jong blai kalau na mata jong i ka balang pi ha ka ba ni nget pen kre ye kata ke jing rom no pi wei habang ka balang yang pipi kalong iwei piwei na prenjongi shimet ina ka pren khe na ni baro ngilong kita khot hakata ka met jo try gi ong ka balang pi nang ha ka ban pen kre ya la ka jong gi ki ba bon ki ru kam ha ka ba gen pen kre ba ha ba ka tin jo blai ka wan ka ka pen khi yang pi kum ni ne ba tin jo blai ma se ko jo blai pen khi apo jo ka don jo pi ha ka ba pi na pi dum shong klik tin mo shong thia tai ne na ha ka ban pen kre ya la ka jong ka jing ka jong pi ha ka jere ki jong pi ha ka ba pat u blai Pi namar ba kong bakasa don kata kasi there will be that certain day. There will be that certain day. Kata kasi ka Bible ko ang. Pi ka Bible ko ang. Bakasa don kata kasi pi. Nagadaw ay ba mga ba pi ngilem no nginya kamong pare we will get towards that. Liling ngilem no nginya kre aga banya tho shata. Pi shakata kasi pi aga banya tho nginya kre shakata ni kan plong ngilong ready pi chari kasi. Pi dah kena dah kalau kebenaran kamu ki para begini dan puli ya pi ya kini ya ke gospel kini yang mungkin dia jauh Yesus pi ya bagi habis kesedaran ki pangi ya ada kedak pi nama orang no ba kada kasi kasawan habis wan kada kasi ya ada kedak padang ni orang no habis kasi orang no Yesus ki jingkara jadi babon ki wei ke ba ai di kedak redon kini ke bobong kami siapa yang jauh ada kasi orang no haga gospel jong Lukas nomor khat lai khat ba lai kwa no hendrai syapang kata kasi sapi hendrai syapang kata kasi Jisu ong kata syapang kata kasi ba kata ka por ru don batit and what ki angel ki ba bedeng lemne ukon hendrai tang ukpa dan batit ya kata ki angel Hangni haga gospel jong Markus kong har khat lai puar lo khat lai kong no wat khon ru ndrai tang ukpa khat lai pulai kong no bra khat lai de de jisu to sumar to sharai to duairu naba phimtip lano long kata kasni pi ka pen kre yang apa ya pi kini kata to suman to sharai to duairu pi ngah ka pen pet ikini pi ngah pan suman ngah pan pet bai ke jim ke jui ngah pan chim pathan chim kat bawan ke jimut kat ke tagi jingkwa kiwan pi ngin chim ya kata kamlong ko ta para bengin aku ha ban ong pi ban sharai pi de tien jom blai la de ngide ha ka ban poi ha ka ban lap ha bangin jol penta ha ka kasi ha baga wan kata kasi ni pi kene ha bangin nang ha bangin ban smart ban sharai nang ta bat ide ha ban duai ni duai ya le ha la jong ke jing ke jong duai ki yeng ke sam ke jong pi balong ki kimi ki pa duai ni ke jing duai ki pan no try ke nang ha kum no ha nang ha ban pen kre ya le jong ke jing pi ni long ke ba don kam ha ke jing ni la da ya lam ya pi Syaga kitab jing pen pau pi pai ba pen tu kitab jing pen pau ni yang ni ha kitab jing pen pau ni yang ni pi ha ka lonong ko bening kong ni yang ni nama ka ni ka long bla tho do apostol Yohanes utho ya ka ni kan mau ba kini ki baro kilong hadien jong kata ka ba kabudon anong habudon hai habu Jisu la kiyo siya beneng bat
utho ya gani hang to dolong patma sabu dol human sin bakini kelong sekitai kisnem kiba kamta sik khandai pho edi kamta khandai pho khandai pu ar edi la tho ya gani baru hangni ngila ha ban I sa ni ke jingkran ka ngila ni ka jingpan pa u yonis homno halano kan ka bin kong no ka jingpan pa u Jesu Kristus sangat gani ka jingpan pa u Jesu Kristus ya ka ba u blai ula ai ha u ban pen I haki syakri jumu ya ki ai ru ki badai ha ban jalong shen bat haba ula pha daw angel jumu ula pentit ya ka ha u yonis u syakri jumu ka jingpan pa u Jesu Kristus ya ka ba u blai u pa ula ayo ala ga ban I ni ko ki para ben ngila ban so thu ko ki para stan pi ho Jesu la de ha ga ban ki sibren la dan ki ka bon jom blai ku pa ba ha ben bara kata ke Jepan pa ni ba nama bu Jesu bu ki usha ki ki usha ben mu sho ki ka bon jom blai ku pa long no ya sa pi ka dan ke jenis lo ju pa baru hun ba ni ga long ke pre hang ni nama bu Jesu hang te ha ki gospel ong ba o khon ru un tep ndre ke ni ke jenis lo ni la ni ke hang te ha ben ngan ka non ka no ka bu blai ku pa on bori na lo ju khon ba ni I hang ni pi ka mon ke Jepan pa Jesus Christ ke ni ka long ke ba ngala ka song tho pi ha ka ba Tuhan Yesus Kristus yo hakaban sungtho ipi hakaban yo ikata ke kabang ke jingun kabadon hakupa ti hagal nong kabalai ka dekat kabalai ru ini ngelam iki jo ki ke bab nila hakaban im tu lonong kabalai dekat kabalai ke kitab Jepan pa no kaong no to ken mau nomor kata komno phala pediang bat phala yo so bat riskem yaga batukela ka babon namar kata lada pham sharai ngan wan kum nong to ke te phan om yo tip hakano ka por kabangan wan hapa pi sab kini lo ki tin ke binam ha ka tin ke jong blai ka bong no ka be tho sha phang jong ka singi ho ka nang jan ngala ya pon shlai ba yin tip ka singi pi tin ke jong blai be ka nam ni ka no ha ka ban khot ha ka ban sharai ka ban yalam pi ban ai ke jing start haga dono de kamen sim ke jungi kumno begin na haga ban penya ya ke jinong jingen ke jungi namar ki por ke bagin yem sha ke no ki por ke bia tho haga begin la jan shaga de sini pi ni pe na ga da mangi ke bangai pi ke ba yem haga ni ga por ya yem ni ga por ni so tho bagin ki kre ya ga ta ke jing kre jungi shaga de sini jo ga ta jingrong no pi ke jingrong no kemau no ke kuasa ban ong ni pi kadon kata ke jingbon kadon kata ke jingbom da so thu shai ba ha ba ke kren sapang jong ni ke jingrong no ba ke jingwa narsin pi ke jingrong no kan long ke ka banja ke even ke kata ka banja shua jong kata ke jar ba kan wan ni ke pertai pi kan don ke jingrong no ka ba blay wan ha ka ban rong no pi yere jong kita ke ba ki ko ju ke la pen kre pi ke ba long kum ki tu ki thei sati ke ba start kibala pen kre yala di kila biang baha kata ke cepet kre ke joki un wan shao namar problem kwa haga ba ki kin let haga ban ha haga ta ke jin jar ba pi jin jar ba no ke jin jar ka ban no kata ke jin jar no ka ban ja ka ban paju ja no ba kanum jashu pi ong ke tin ke jomble pi la daw bini kalong ki ke bagini haga so thu la daw ki ke jomble no kren ni kata ka ba ikai ni sipa jota pat sapang jo kata ke jiwan arsian ba de kalong no hadin jo ke jin jar ba kata ke second coming ke jiwan arsian pi ke jirong no kalong bon uji sunan hangte ha sahit benen pe jiwan ka arsian ba de kalong kom ki ong ki to ki angel ya ki tu ki sanran jo Jesu ha ba ki don hang tu ka kamera ka bahane ha bagi dan hang tu lom oleh ha bagi pe u Jesu bu kiu shabren no kiwan hang tu ha ban kan ki kom ba phi u ha ga ba u kiu ko ni phin si u phi mo u un sawan ko ni phi u Jesu ha ga jiwan asin ju u sawan ha lom oleh phi ke u prophet Zakaria ula de ha ban ya thu pa bu Jesu wan ki jat u kita lom oleh kan kan arliang u lom oleh dia berikan sepang juga kita ke jingrong no kalau kata ke jingwan ke jong Jesu hasai benem non sha ke balang bagi lek pi ham tu haga ba apostol Paul dengan puli ya pi ya tu ke gospel anong ya kata ke city si nong korang ke bening dong ka san pi ke khot ke basan ko no hakmi ngai ya thu hapi ya ke jimian ngin om yo thia baro
sampai ta Ndai on penkalai ni barok si sendan ha si kelemak ken ha ka turoi ka bakadu namar ka turoi kan sawang on dokumta ki bayap on pemipat ki bampun bayangi on penkala sap kata kalau ke ka bingala ka ban i ngila ka ban suthu pi ka kren sipang jong kata ka jingrong no ka rapcha pi ka bangi ide ka ban penkre ele ka jong ki jingim ki jongi hot nam la don ka pon ba nyale ki don pon ki ka ban don ring na ka ban ai ka dan ring la ka ban suthu i kini pi ka bible uji so ba kren sipang jong ai ka dak yakini yakisan ra ka jo ong sipang no ai ya kita dak pi kawai ni kita kalau no keren sepang jong uta habula kilo uding dembur pinsiam ya kata haka gospel jo Matius long arko sao khat lai pu arta ter puli kam ta khat lai pun ter pi habu kilo uding dembur ka keren ya kai ya ke jaga du Israel pi tengi i ya kani pi ngi lap ya kani habangi pai na kata jingran ju jisu ngi lap khat ha kasnam khat khandai spa so pra na kam ban nyopu snam tam ngilap hakabalak pi la shiloi no habu ding do la shiloi hakmi ka liur la janu Jesu bani yang ni hayo ni ding do ko yak jat ban Israel hakabal la ithu yaka daga United Nation pan ngi hang to ba kani ka jat ban ri no kalawan hakaban ithu ban mata kalong jat ri mata kalon ka manyopu snam tam ban ngi hang ta ba ka omno hang tu chu tin jong play ka omno ba kata ka pateng bendrio pi kata ka pateng bendrio ka ba i ka ni ka omno kan yo ha ka ban kan yo ha ka ban to kan puli da ka tin jong play ngai ba kan kham long ka ba shai yang ni lang baro in pe ka to long ka ba ya to long ka ba apa saur ka ba lai no to tunang ti yaka farsi na uding numbur habau tunat juu la khilum ban sei gasla pintip bakaliur kalajan sam jisu om ta komta ma phiru haba phiu i yakani ki baro tutip ba ka long hajan nge kani si ka long hajan ha ke ha ke jingkhang sisiang na ong hapi kani ka pateng benriu kan om let no sa kani ka pateng benriu kan om let no tat onda kala pendap no yakini ki baro sam ila pui ha ka kum kata ka por ko ka pargi ko ki lo ki jona ka daw mina ga ban i gini pi ina ga ban pen krek ina ga ban hagaban penpiang pi ngan pet kita kejari what you know what you antat ya kata kejari jepi utra pet ba wa keledi pet keledi puli de ketinjo bai kanyarap ya pi hagaban hagaban penkre ya la gajong kejingem ya la gajong gajong pi ngan poi chi ga bokot hagaban ong ya gani pi ngan ong ya gani ngan poi chi ga bokot hagaban ong ya gani no kini ki baro bangal pi pi kalau gani ka bangi dan kamal no daladi ngan amla pi daladi ngan amla ndai ngai ngo yu blai omno da ka put om da ka bor ndai do mun sim jong ha om trai ti blai la ai mun sim ko ngina ga ban play le di shu mun sim ko please ke jing trai jong please ke jelam jong please ke chipando jong please ke ga ba un dolen ti ke jim jong pi na ba ji so puni tho is ba mun sim ko dom on ong ya ga jong on ya ga jong ha om trai Hina ka daw niya lam. Yung sige jing sisya baro niya lam yung sige jing sisya baro. Ay pangingin na para bangin ko gilo ki John abi na ko kasi ko kung gini por play ba show play. Ay pagka daw revival ha ka jing mi jong pi. Ay pagka daw revival ki balang bi jong pi. Ay pagka daw revival ka ding ka jong man sim ko ko kraw pi. Haba ka don gini ka ige bar bi jing tere ka jong sim ko ka pan kre ka pan bet ka pan biang ni na to sumar to duai to kre pi. Nomor play you nomor kini kelong ige ke bangila ha ka bangin lapi. Hakata ke jinong pri bi jongi daladi ke nomla pi kumbolong hegai habu pun kre ya ke Esther hagaban jits iem haban jit ga madius iem u hegai udah no ulong yunong jus iem utip ya ke bus iem ukwa utip ya ke bus iem ukwa nagada u hegai udah kuno u habaga Esther kan nah hagaban pendang ni ladi sia kata ke ibo hegai u pun kre pi nomor u hegai utip ke jus iem ke Esther kalau ke madi ke jus iem itip ko bisa ko itip ya ke badon ke badon apo jauh try ke ko try habang ai la ko bisa ko kan pelong yang abi pi ko ki paru pelong yang abi pi ha ka bangi in poi syakata ke jaga ha ka bangi le
haka babat utrai bukan haka mi pau hasai beli tu belum kurku ya ke jadi nang yalam ke jadi pi pentemai ya ladi pi so tiga pentemai penmah utrai pentemai ya dong jadi jo pi haka babat utrai tu belum kurku ya pi kinya tuai trai ai ngo yemi ne kapor so yemi ya ke dia baru trai ke kelebat bela haka ban yo ya ke mi ya ke jadi syakri yang kapor ke jimu kalau yemi kurku ya baru ke senam atrai ila haka ban so tu ya kapor ke ayam apa ke dia segi kalajan di Yesus amen. Yeah.